Kublai pi baro nakaliang kedudashan Kendra Shillong ipanyang subhai pi sigatup kubor mentagajan miat shaban paj kubor gibunyak ngepet syuai gimat berkongsan. Banjur Menteri Ketat Road Transport bat Highway halo kajing don kam banyada ya kemariang bat nom syak ta na kajing shnai ki surok bat linti ki sentien. Kajing ai jing mut jong ki pat ba kalong ke berkongsan ben penbait yo put usam bat ka asam ong Menteri rang ba kesor ka jela Konrad Sangma. Kershan ubak bantai do lingdo ikarai jong kesoka ban wengno ya ke jingkang ban pendon kam ya ki dawai fertilizer ha rep keryang ha jela. Bat lech saki ukon rat sangma ya ke jing rakhi ke tamasa be den klam jong kesin rat mukla. Kubor ki bapnya. Menteri kesoka pedeng berkemi ya ketanat road transport bat highway unitan gatkari ula plie ya ke jing elang balai jong ke roads and highway summit ke balalong ha FICCI Federation House menta ke sengi. Aba ajing kran ha kani ke sengi plie unia menteri ula ong ba ke India kawan ba ar ha ke Perthai. Ha ke jing don buon jong ki surok ki bepenyesno na ke wei ke jaka shi ke wei pat menta ke kenti kan sa penyar syu ya ke jing sna surok ha ke ba kan sa shnas akumba arlak kilometer tat hadu ke bakut jong usnam ahajar pusau. Ya menta kumba khandai pau nak shispa ki nong let nong wan bat kumba prapau nak shispa ki tiar kitar ki pendon kam bet lingba ki surok ban penpoi nak ke wei ke jaka shi ke wei pat. Ula kren shapang ke program jong ka Bharat Mala Pariyojana bat ka jing penkiu ya kamang tingka ban penyar ke jing shnai ki surok. Ugat kari ula banjur ru badai ban pendon kam da ki buit thamai khnang ba ka jing shnai ki surok bat ki lenti ki senkien kim dai ban kta ya kemariang bat saudong saukun. Menteri yang bak ke jelau Konrad Sangma ula ong bak kesoka jela kan sa syemi ke jing ai jingmut jong ki pat ba halo ke jing pe penbet puot bat ka sam. Ha kan ne ke wat ka baan. Ha ba ai jing kren ha ke jing lang pat ba jong ke seng NPP ha mu ko yau u Konrad ula ong bawat ka wat ka baningkong kesoka kelaya ringkat bat ke jing ai jingmut jong ki pat ba ban penbet ya put usam bat ka asam ha ki ndriu tli ki jaka ke badan ha pedeng ke jing ya kaja. Konrad ula ongru ba hakini ki saus nam shiteng ke sorkar MDA ke latre ya shibun ki kam na ke benta ki pat ba hakaba ka weipat ke sorkar kam pajutrei. Menteri ula benrap ru ba da ke boong ba kanie ke sorkar hapo ka jing penyat ka jong u ka nom kenran dien ban pendep no kloi ya kene ka jing ya ka japut bat ke asam. Our commitment is fully there. We will not ever leave our people. Yeah, I can assure you. We do not leave them in the first phase. We're not leaving them now. Unless people say we want to leave, then we cannot stop. But if people of that area say we want to be with Meghalaya, we will bring you to Meghalaya. Don't worry about that. So we'll try our best. We will do our best. You have to give us some time to work on it. Okay. Yes, sir. It's not very simple because a lot of work is to be done. And the small area of this Karbi area, will be a bit of a problem. I have to see how to resolve it because where will they go? Because we cannot have one island of Assam there in the middle of nowhere. Menteri Berkemi ia ketanat kerep keryang haga jela uba bantai dor lingdo lo kershan ke rai jong kesoka jela ban wengno ia ke jingkang ban pendon kami ke dawai kerep keryang. Haba ajeng kren haga program ban pensngotu pai ba syapang ke rai jong kesoka ban wengno ia ke jingkang ban pendon kam ya ke dawai ka balalong haga shnong mau katin haga badon hajan ka Than Smith henen ke sngi uba bantai dor ulo ong ba kesoka kala weng ya ke ne ke jing perking na ke benta ke jing mentoi jong kinong rep. Kat kum ka jing ong uba bantai dor ke sorka berim hausnam ahaja khatsau ke lakang ban pendon kam ya ki dawai klem kenu ka jing ya phliu jingmut shwa bat kinong rep. Kani ka jing weng no ya ka jing khang ban pendon kam ki dawai kan sekentiu ya ka jing mi jong ki marep bat ya ka yok ka kot jong ki nong rep. Nakaliang jong u la kentu pat ki nong rep bakin pendon kam da ka rukom rep ka baklem ai dawai la da ki jaka ki long ki basbo bat ki basaiso. Baik-baik itu pi kelas sofa kelas jenjang dari senam terkejong nak kaliang jong kaliang persya idon kam kaliang persya ban keren ki ibro andre pediban godi pe in ground reality kai ke baca manta ikan mu gina orang kejing jenjang kejingwan jong dawai sebuah biang kan kejing rap ki nak benta bikin yo ban pendap penbiang ya kayeng kesem kejongki haga kamai keji kejongki haga jingya lenti kejongki kumu ban em tendre mentangan itu pi dari jinggon ra biang yang ni kadawai sebuah kan dei jingker ku ban takin nong kejongki.
Unong mi khmat na kaseng Nationalist Congress Party la ni NCP jongka Gambegre constituency usaleng sangma ulaong bakadei kerukom baga kamram jongka liang persya banyeng persya e kaseng kabedon hakebor. Habai kren bat kilap patai khubor hanong ba shlong unie UMLA ulaong ba yamenta ka AITC kadei kaseng ba hakmat e kabedon hakaliang persya. Abo penpau halo ka jingkento jongka AITC ka soka balalam khmat do konrat sangma nagapor sekapor halo ki kambam sab bat kiwei uni unong elam ke NCP ulaong ba ke AITC ke persyang ban penkesan ya ki kertong jongka ba kin yakhun ha ka election aja apulai. Usaleng ulaong ba omdan menu wat ka AITC ru ke balak ban pensisha ba ka sorkar MDA ka dei ke bebam sam. Menteri Ketenat Kikam Ling Sun Ujoti Ra Ditya Sindhya mentagasngi ulaong bagatanat Ling Sun hakari kala sakhi ya kejingkela hakaliang kejingdon jongki ka Ling Sun bat ki Ling Sun ulaong kejingdon jongki nongshong Ling Sun haswa banwan ka khlam covid ka poi sha ka saulak ngut ha ka shisngi bat menta kejingdon jongki nongshong Ling Sun kala jan ya ringkat bat ki nongshong rel ki bependon kam ya ke air conditioner. Usindia ula ai ke jingkran lamprang ha ka jingelang jongki CEO hanong ba Delhi halo kumnu ban prut dak ban kentiu ya ki ka Ling Sun hakini ki shipos nam ban wan ulaong bada ka jingwan jongka Akasa Airlines bat ka jing penthema ya ki ka Ling Sun kenang kentiu syu ya ketenat Ling Sun hakari. Menteri dang ba ka jala Meghalaya konrat sangma mentagasngi ula ai shim benta ha ka tamasa be din klam bamanla usnam jong sin rat mukla. Aga pomen step la pelong ya ka tingkan kong ha yung blai yung langdo but sa ka chot tendai bat ka den waliar ulangdo bat kiwei ki dekot barang ba ki balaya ai ya ka jingle nyam na ka benta usiem klam bat ka ram shlong hadin kania kani ka sngi la penkut ya kani ka tamasa habiar ha ka jingedon lang jong umentu rang ba kani ka sngi la senran lang da UMLA ka jirang uba Sosthenes Sotun ringkat UMLA ka jowai uba wailat Miki Shila UCM ka GHDC uba Tombor Shiwat bat kiwei dia agani ka tamasa la sakhiru ya ka jingwani shimbenta jong ki pai runget ka nyam tre na ka shnong mukla bat kiwei ki shnong bamarjan. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Bere Club Festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, my Wailat Mikishila, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. Mentapak ini pet ya kajing long jiman kesun meneng hasilong. Kajing shit kalong apun real point iwe degree Celsius but kajing kret kalong kat pra point kendai degree Celsius. Kajing sengam kau hau kalong nyopu ana shispa menstep bat kendai pulai nek shispa jan miet. Kajing hap slap kalong kat way point kendai millimeters. Kalak bandon kajing hap slap ke malu mala hababon ki jaka. Sa sisian pak ipen kan mau pi begani ke kubor jongi pilar ban page live ha ke YouTube channel jong ka DD News Shillong. Jadi kita gi kubor ila point nak sebekut jong ke kubor jong menta ke janmit ha do mencem pelisai ke sengi ha ke jok ko ku de shibon pi bar.